Hynne ka sngi ka 27 tarik Rymphang 2021, ka kynhun Mawphlang Tour Guide Committee ka la mih shakhmat ban ai jinghikai ïa ki paidbah halor ka jingdonkam ka jingkhuid jingsuba ïa ka mei mariang bad ïa ka shnong ka thaw. Kane ka kynhun ka la pynlong ïa kane ka program ha madan Mawnguid Briew bad ka la long ruh kum shi bynta ban pynkiew ïa ka kam jngohkai pyrthei sha kane ka thaiñ Mawnguid Briew bad ka lynti David Scott. Ka long ruh kaba sngewtynnat ba kane ka thaiñ ka don ruh ïa ki khana lyngkot ha kaba ïadei bad u Mawnguid Briew bad ka lynti David Scott, bad kane ka jaka ka la khring ruh ïa bun bah ki nongjngohkai pyrthei. Ai jingmut lane ban pynsngew hapdeng jong ngi lyngba jong kane ka por ka long ba ka la donkam ïa ngi kum ki nongpynïaid shnong, ka donkam ïa ngi kum ki volunteer shnong, kum ki samla, kynthei bad shynrang, ki longkmie, ki longkpa, ïa kaba ngin sdang noh ïa kane ka jingpynsngewthuh ha ki shnong ki thaw ki jong ngi, ïa kaba ngin lum ha shnong ha thaw, ngin khot ïa ki jingïalang, ïa kaba ngin pynsngewthuh ïa ki para nongshong shnong ba ka por ka la donkam palat ïa ngi ïa kaba ngin don ka jingsngewthuh kumno ban sumar ïa ka mei mariang. Namar ka don ka kyntien kaba ki ong, lada phi sumar ïa ka mariang, ka mariang ruh kan sa sumar ïa phi. Kata ka dei ka jingshisha. Phi i don ki shnong kiba, mo, kiba ka umsaw ka wan khah khah, ka jingshlei um ka don khah khah. Ka jingtwa jong ki lum ki wah ka long khah khah ha kita ki jaka. Balei? Balei ka jingkylli? Hynrei phin da wad ïa ki jingshisha ka long namar ba kita kiba shong shnong lane kita kiba im ha kata ka jaka kim don ïa kata ka jingkitkhlieh lane kim don ïa kata ka jingsngewthuh ba ka long kaba donkam haduh katta katta ïa ki ba kin sumar ïa katu ka sawdong ka sawkun ka jong ki, ïa ka mariang kaba ki im, ba katu ka mariang ruh kan sumar ïa ki. Kine ki wah mynta ki dang don. Mo, ngi i ba ngi pyndonkam ïa kine ki wah na ka bynta ban saiñ ïa ki jaiñ ki nep ki jong ngi, ngi pyndonkam ïa kane ka wah na ka bynta ba ngin bam ngin dih, ngi pyndonkam ïa kane ka wah na ka bynta ki lyngkha ki risa ki jong ngi ban ai, mo, ban pynpoi um sha ki lyngkha ki risa ki jong ngi. Ym dei tang kine ki jaka nga mut ban kren, haba ki shnong ki thaw ki jong ngi ruh kata ka dei ka rukom im ka jong ngi. Te lada kane ka wah kam don shuh lane kita ki wah kim don shuh ki shnong ki jong ngi, kumno phi pyrkhat, kumno pat ngin im shakhmat? Seng jong kane ka Mawphlang Tour Guide Committee ka long ba kin ïoh ban ai ka jingshakri kaba paka na ka bynta kito kiba wan ban rung sha ki jaka ba itynnad ba ïeit jong ngi, kiba ki khot ki tourist spot, ha kaba kin ïoh ban kren da ki ktien kiba jai jai, kin ïoh ban ïathuh ïa kiei kiei ki jingphylla bad ïa kiei kiei ki jingstad kiba nylla jong ka jaitbynriew Khasi Khara, ka ri kaba ïeit U Blei, kaba U Blei u la ai ïa ngi ki jaka kiba itynnad. Bad ka donkam pat sa ïa ki briew bad ki nongshong shnong ba kin ai ka kti ka kjat, ka kti kamon, ka kti kadiang ban ai ïa ki ka jingïathuh khana, khnang ban sah pateng, ban sah pyrto pateng pakit, bad ruh ba kin sngewtynnad ka mynsiem. Ka jingdonkam jong u briew nalor ka spah ba u don, u donkam ïa ka jingkmen jong ka mynsiem. Haba ki tourist ki wan shane, ki wanrah bad ka spah ka phew, ki wanrah bad ka jingdon jingem jong ki. Bad lada ngi ngin jin da la nang ban ïathuh khana ïa ki, namar nga hi nga sngewthuh, namar nga dei u guide.